Sngewnguh bad ka jingpdiang sngewbha ïa baroh kiba wan ha kane ka por ha ka liang ka balang, ka shnong, ki kur ki jait, ki kha ki man, bad kito kiba dei bad ka office jong kine hynmen jong ngi, nangta seng kynthei bad kiwei de ïoh nga klet, nga pdiang sngewbha lut ïa baroh. Ha kaba sdang nga kwah ban pynpaw khyndiat shaphang ka jingim jong i Bah Wemklop, iba long i hynmen ar kmie jong nga. Ngi ïa don, ngi ïa long shipara ar kmie, naduh dang rit ngi ïa poi sha la ki jong ki jong ki shnong. Na kata ka daw ngim da kham tip bha ïa ka jingleit ka jingwan ka jingim jong ki. Hynrei khyndiat shaphang i Bah Wem, ha ka por ngi dang khynnah, i don, la kha ïa i sha ka shnong Pariong. Katkum kane ka kot la kha ïa i ha ka 5 tarik January 1942. Ha ka por nang khynnah i la long iba smat bha ban shong kulai bad i im ka jingim ba ap masi. I la ju mareh sharum shaneng halor kulai bad i la mynsaw ruh i la ur. Hynrei ha ka jingstad jong ki Khasi hyndai ban sumar ïa i, i la shait, i la khlaiñ, i la long ruh kum u briew uba biang nadong hadong. Hyndai la sdang khie samla, la wan shong noh ha kane ka shnong Laityra. Ki ïa don lai ngut shipara, i Bah Wem, nangta iwei i kynthei de iba la khlad kumba shi snem tam mynta, iba kyrteng i Wip Marwein, bad iba sah pat de mynta sa dang i Swim Marwein. Na ka kmie kaba kyrteng ka Meisan Plen, kaba la khlad kumba 30 40 snem mynshuwa. Kata ka dei shaphang ka jinglong khynnah jong Bah Wem. Ngam da kham tip bha namar ngi ruh ngi la ïa poi shawei pat ka shnong. Ma i ruh hangne ngi sah khunlung, ngim ïa don shuh ki kñi ki ïei ki rangbah ki ban pynsngewthuh ïa ngi. Hynrei ngi la shu ïa leit, ngi la shu wan, ngi ïa im kumto kumba ngi ïa long haduh mynta. I la don ha ka jingshitom jong i kumba katto katne por. Bad kumba lai bnai mynshuwa i la shitom eh. Bad i la shu thiah ha jingthiah. Bad ha ka 16 tarik jong mynta u bnai, U Blei u la i mon bad u la shim noh sha lade naduh ka por 8 baje janmiet kumto. Mynta ka dei 20 tarik, ka mut kumba ar sngi mynshuwa. Sngewnguh shibun ïa phi ki paralok parajor ba la ïa wan ha kane ka por. Ai nguh ïa U Blei namar ba ngi la ïoh ïa kane ka sngi kaba rang kaba rkhiang kumne, ba ngi la ïa lah kumne ban ïa khreh ïa khrum ban ïa leit buh ïa kane ka met kaba sah jong ngi sha lum. Kawei pat nga kwah ban ai ka jingsngewnguh eh ïa ka balang kaba la tang shu ïohsngew ïa kane ka khubor ïa ka jingkhlad jong une u hynmen jong ngi, ka la kloi ban ïa wan ban ïa kit lem bad ïa peit lem ïa ka jingdonkam baroh. Kawei pat kaba ngi sngewnguh eh ka long ba man ka por ki ju wan ban pynlong jingduwai ha ka ïing jong ngi namar une u hynmen jong ngi. Khublei shibun eh ïa phi ka balang kaba la shim ïa kane ka jingkitkhia. Kumjuh ruh ka shnong kaba la ïarap lem ïa ka jingdonkam jong ngi haba ngi ïa bad ki samla ruh kiba ngi la lah ban shna ïa ki dara bad wat kumno ki jingdonkam jong ngi ha ka ïing ka sem bad ïa ki jingdonkam ba pynkhreh namar u hynmen jong ngi ban buh ïa u sha lum jingtep. Ki kur ruh nga ai khublei ïa ki baroh kiba la ïa tang shu ïohsngew ïa kane ka khubor, ki la ïa mareh bad khrum bad khrum ban ïa poi ha kane ka jaka ban leh ïa kiei kiei kiba donkam ha ka jingïapyrkhat lang shikur. Kumjuh ruh ki kha ki man ki la ïa leh shitom, ki ïohsngew ïa ka khubor ba ngi ai ïa ki, ki la ïa wan. Ki nongtrei office kiba trei lang ïa i Bah Wem ha ka office PHC ruh ki la ïa wan bad ki la ïa wan sngew lem ïa ngi. Kumjuh ruh ki seng kynthei jong ka shnong bad ka balang ki la ïa don bynta ha kane ka por. Ïoh nga klet ngam tip shaei de ngan hap ban ai khublei, ngam nang, te lada nga klet sngewbha ban ong sngewbha ei. Bad kawei pat ka jingkyrpad ba lada ngi la leit sha lum, sngewbha ban ïa bam ïa dih, ngi la pynkhreh namar jong phi baroh, wat nym ïa leit thylli. Kumjuh ruh kito kiba bym lah leit kin sngewbha ban ïa bam ïa dih shuwa ba phin leit sha la ki ïing ki sem. Tang katta, khublei shibun.